chairman of this particular council. President ka KSU somla Lombok Starwell Mangar lakintui ka soka jalaban kentup lang ya baro kinong shnong badon ka jingkit khli ba kentup ya ki bor sanchar khamtam ka KHEDC ba JHEDC kat ba dangya chakmat ban penbek ya ki rutuli ki jaka badon hapdeng ka jingya kaja khaput ba dangsa ki ban sara ha ka jala bar baar ka jingya kran ba ka soka Assam haba kran shikila pathai khubor usamla mangar loong bala sakhi ya ki babon ki bomshim las ngotonat ne hun bat bu jingkeli ro ka soskular ka kala baningkong jong ka jingya kran ka blay soi da ki arngot ki mintwilang ba ka Meghalaya bat Assam naka liang ka KSU ka lakintui ka soka Meghalaya ban ya suki bat ban le kirki haba shim me ka rai na ka benta ka kala ba ar jong ka jingya kran kena sa ban penting sa ka kawat ban kong nang ba kini kawat ba aro kana loko telah kawat ban kong kami kendrum kadam kemar ko no dum dan cepat saya kini kawat ka ba yo lese kadang aku su tercengi ba kendrum kadam ko pun ba pasti kana warak ban kejing tu nong kita cakap kita ni terus lecasa